Kublai bi baro ki viewers session part hagane ko video ngne page hakabede bat ki kubor like kam te page bhai agane ka notification ka ba dang shuyo igane ka notification ka de ka kubor like kam ha ka ba naglyang jong kani ka office kata ka ba de jong ka district and session judge mo Kublai bi baro ki viewers session part hagane ka video ngne page ya kini ki kubor like kam te sngap ha bat page ya gani ka video namar kandei ka kubor like kam ka ba compare te lada phila de ban page ya gani ka video link no ban apply namar kani ka dei laishi singi ar pratarik mo direct page sha ka interview kata saba ka government post hangne ka name of the post nagmata ka kateng jong post ni kadi nagmata ka UDA kadon kuwi ka post nangta ka pay skill hangne lani ka salary kan day laipo hajar shibanai mo laipo hajar shibanai nangta ka post UDA nangta ka baar ka day ka post LDA kaneru ka jingsiu ka day hado arpsan hajar ban nagini artli kadon mar kawi ka post mo namta ka post UDA kadon kawi namta ka post LDA kadon kawi te ka jingsiu kalong kumte ban ka qualification namta gini kan long bai mar kan day ka ju bachelor degree in computer science namar kani ki day ya ki nong trei typing te nakata kadaw ipan ya ki bachelor in computer science lani BCA but kumjuru pide bandon ya ka typing speed ka ba hadu 30 words per minute mo pide banang haya kataru typing de banong ki ba speed but ka date and time of interview kani direct da ka offline mode direct pinlet hangte la da pikwa ban compete ya kita ki interview dan ya kita test kata kepada jong ka typing test dan ya typing speed test kan dei ha ka arpu pratarik benar bakadwe arjar apsan te kani kinlet be direct hangte hapo ka district and session judge lej be hangte kin sapriang e pinaru ka por shipho beje du khadar beje mo ka registration kata ka arpu pratarik hi bat kinle ru ya ka typing speed test ha kate ke ju hi ke sngi bat hadin ba phila sha select lane phi pans ya kani ka typing test ha ka arpu pratarik nai ba khadwe arjar opsan pin sha select na ka meta ka personal interview kabadai ha ka arp khnai trik menai banungkong arjar arpsan te le bha khnang ba phinyo na ka benta banle ya kani ka personal interview but ka age limit samha ka age limit na mta kini ki post artali ka de khapra do lai pa arsnem but kandonru ka relaxation lane kata ka jing panjalan rata nam ta jungi ki SCST mangingi de ki ST ka de sansnem mo kata ka bumut khapra hadu laipo hinyo sinem ngidang lapan apply nam ta katiga post UDA bat LDA kine ki post la line lani ka vacants hapo ka office jong ka district and session judge Shillong tikino kino ki candidates ki bakwa ban apply nam ta kini ki post bat ki bla pendepru ya kani ka qualification ka bade bachelor degree in computer science kila ban apply na ka bentai kini ki post kata late laishi singi kata arpu pratarik bat pada pipans pinyo nak beca bande ya ka personal interview arpu pratarik bat direct indung namta ketika kam ti la mention ha kani ka notification ba kini kindei tang lai benai bat kila aruban extend kat kum ke jingdon jong ka fon ti wan nomong ba kam dei ka permanent post ngim so tanan handrei wala da ka dei makana ka kontrak yo lese kalat kakabu kapli na kubenta jonga bajung fi kibala rung lupa kani kapus ti yo ki extend biang hadin ba extend yo ki regularize ya katang inom tip mo na mar ka syong kat kum kajing halat jong di ki pus ti tangkatahi hak bayade bat kani ka khubor lai kam minta ti wanam klat ban share sigi parlok jong fi nak minta kiwe padagi khubor lai kam stay tuned namta ki upcoming videos kublai shibon